hero try ki para banget bagi dear viewers. Makanya ka step aku aban ai fi kawai ka jingkran. Bat kibun bagi ba text nga Facebook. Bat ki siong kumni. Ba hikai se nga kumno bangan keren subject. Kijong ba kadang-kadang kata-kata bangahaban keren haga si try nga hap keren hagibun ki program penthok langsi ya kumno lani kan ai nga jingkran hot kumno ban keren ya khtin jong oblay kumno ba pinang ban keren ya khtin jong oblay to ini point no sya point para banget haga Bible pindapat ngabau Jisu hikai bau apostol Paul hikai ngami i haga Bible bandan kita ingin hap keren ya kita ki jing hikai dah jing start beriu na tak tahu bun sing asumsi banong pi ba abagi ong kum tu ngasit kentat ban ai kita kumno ba ban penthok ye kita ki sermon ban keren sermon ban keren subject ban keren kita ki nomor beli ngami i te para banget ha Bible bagindan kita rengai i kai ga badan ha Bible mereka baca praktikal mentah. Kalau habang ikran ya kaktian jong belai. Ngikran dah ka ikhtiar bat kabor. Kini baru kidai nganai tu begini ki jingkran nak jing start theology. Baru kimdan ha Bible. Ha Bible bat pini bat bagadan bat habaulah kran Yesus Kristus. Kadang bat kami bat ka ikhtiar na bat kabor tu ini puli pingin ya pet no ini wan cha Bible Gospel Matius kalau nang ka banikong kat ka ba arfuai kila rong sya ka pernam ti kumni ru aga si sabatan ula rong sya ka sinagog bat ula hikai kila ngau kendet tiya ka jing hikai jong nabaula hikai yaki kum ubadan bor kum kinang thoken tiladan haka sinagog jong ki ubri ubadan umen simbam khut ula perta uraong ino yangi medan kam ayu batngi me ujis kris ubana Nazareth melawan khnang ban penjab yangi nga itu yame uai melong ubakhut ujong ublai Jisu tu la dumak ya udaang wat jam ne to mi no ru na utau men simbam khuti daka baring kertat ya bat daka baperta daka ktien bajam ulami no na baro tiglas ngau kendet kat banyak kelihi parlok kidaang ka ai kani ka jihi kai bathamai daka bor hukum wat ya ki men simbam khut kiru ki ko yu ti shen ru haga jing bana syapang ju kelas sapriang keleng saudang katakari Galilaya baro pi ya tangi i wong kumno ba Yesus Kristus ukran keren gum kita ki nong tho keren gum kita ki start daga jig start pertai harai ukuran daga bor bak gila ngau kendet bat habau dan ubri bawan syaga jing ya senglang ta senagok badan yo mensim baman hadu baka jing keren jong Yesus Kristus kelapen manifest segi mensim baman ulami pa nomor beli ukuran dak ikhtiar baka bor bahwa mi pa ula be no itu mensim baman tung ba ong fi para banget ngam dan ya ini ban ong ban ya keren team lani ban ya hikai ban penthok ikibai ya kaktin jong belai kaktin jong blai kong kadai kaktin ka badan bor ka ba im ka ba khamnap ban ya ka watlam arliang serti kadai ka badan bor haba pikran ya kaktin jong blai om dai syu tamban keren ban entertain te ban pen skok tenat ban ong ubanang keren de ubanang keren maha kamdan bum kata kaktin jong blai ha Bible kong ba habala keren ya kaktin jong blai kadang baik ikhtiar bak kabor ginong ya tu lupa ki keren kabor bak ki ja ki Jisu keren mensim baman manifest umi kadang kajing pen kelai ke beriu kadang kajing pen khia bat am tang kata ka pen bitar ki nong tho badi Parisi ki Sadusi namar belai kajing keren jong kadang bor ka pen kelai ki bai ka pen khia ki bai
kapan mi iki mensim baman iki wai noi haju kapor kapan bitar ki Parisi bagi Sadusi ha kapor jong Jesus Christ in pet syuru naka syapang upol ini puli naka shiti kabaningkong sikinong koren kabaar kalnong kabaar katkat kabasaw pol wang kumni snap ti kata ka jingkran jonga bat kata ka jingyalap jonga kim shimlong da kiktin kro ka jing start henry da ka jingpen I umen sim bat ka bor kanang baka jinget jong pikan am shong ha ka jing start kibriu henry ha ka bor jong ublay ngimi ite para banget ban syakran entertain ya kani ka Bible malay mental ami palat tangki seminary ngana banong kimi ki bakran ya ka tin jong ublay kimi tangki bakran naka seminary bat kamdan bor syu kala syu entertain kitip ya ka Greek kitip ki ngampan ram gini henry amdan bor syu henry ki briu haga Bible nado ujisu syuaba unmi ban kran ya ka tin jong ublay udai balat syaki jing duai pulis oba syong lagi jing duai uba syong nado menmit ado men step lagi jing duai wa apostol Paul udai uba syong lagi jing duai kimi macam ki briu ban kran ya ka tin jong ublay kimi Petrus udai taunong tong dok ha uyo anis nang penbaptis bami nak riklau kita gi briu ki belami nak jaka ka bagi dantang bat ublay ban pelet por kim dai ki manang bastard u apostol Paul dai manang bastard rei u apostol Paul udai baklan ban duai ban habala kran ya ka tin jong blay na kran ya kan ka balong praktikal ngam kran nang ni ya ka ka ban syuk pentiang penbang baki men sim baman ru ki mi ki manifest menen ngirang ni syong jing sen mai kran ni ka badang dak jam menen la kran wei syakri jong blay o baju pen mi gini YouTube la syang ni syong jing sen ukran udang nak mi nak jing duai syak jing it ka ba saus ni kam kran ru em bau la kran ya kata ka ka bau blay wan ban ya kendu kata ka jing syak jing it ka ba saus ni kumno bau blay wan rapat yu ya ka bor jong ka jing duai bau kat bodang ya thu umta kam kran subject kam dan team kam dan kidan ki bawan jing seng lang gila manifest lami ki men sim baman la sedang ban pre balayo ban ye duai la sedang ban dan ka jing lat lut kawan ka ding menen ha bang ya syong mat ka jing duai jong menen kalong dikikentah daki kentah hadin bala adap keren kata kadai ka bor jong ka jing keren ya ka ketin jong blai kelapan kenduk di babun ki bawan ka jing sang bakim dan syuk ka jing duai kam syum dan syuk ka jing keren kentin jali jom bangi laju iru mentah bangi let segi jing duai ngilet ban yalap sekino gendong kadang gawai sisin kan example bangi let senong syok priang isu ya keren ketin jong blai simple kum tu syapang ka jing kala ka mamut ki beri gelas sedang lenyar ki sedang ban pre bangi la sedang ban duai ban bek tu men sim paman bila yuk ban lat lut nak pop ki beri macam kim jukran ban entertain ya kan ka ketin jong blai klam ai ban entertain ban pensol tenat kadai ka ka ketin jong blai kalau ka ban don bor ka ba im ka ba khamnek ban ka wat am arliang serti ka ba pen kendu ya ki pop jong ki beri ka ba pen ya khlak ka gm nak men sim kapa expose ya ka dok note jong ki beriu te pi so bahama ya gitu ki baju teks menang ba so bahasa ban ngadan dei ban keren hang-ta pentok se ngamla para wong lada pidei ubriu na gabriu jong blai ban keren ya ka ketin jong blai hatu kakno kentah pisong ban duai pisim ya kani hatu pila judwai syak jingit ban yo ya ka ketin na blai ban keren hatu pilu julet ya pi syukran nak kata kadau ngidan ki balang ki bayap mentana marbelai ki nongkran kim dei ki belami nak alta jong ulai kim dei syuk gitu ki beri ki ba syong dagi jigduai ki ba ap utrai menmit mensi gidan ki por ba kim tia syuk ru ki beri jong ulai mensua ki syong menmit barok smit ki duai ki kishi baji ar baji khat ar baji
lai baji dan takim tia uji sukres ju tia dan ki por duai bat dai ba pila penlin ban syong hagi jing duai ka jing kran jong fi kan long ka ba klan bor nama film kran shu na ladi fila yo ya kata revelation ublai fila yo ya kata jing pen pa fila yo ya ka bor jong men sim khut ba pi mi na ka jaka jing duai ban kran bagi dan ki ban nok men sim kin yo ya ka jing pen kia Kidan ki bala lam ha ka pop apa pikran ya ka jingkala ka bomot ka kata eki bat kin wan ka jingkala ka bomot ka bashisha handre ha ka ju ka por kan pen bitaru igi nong tho hegi ba start jangan ni ka perthai pin sai i kin sa manifest ngamla ngai i kum ta na ka bible ku pol wang na ka city jang sinong ro mal nong ka ba ning kong khat ri wang am slow le ran ban pla ya ka gospel na malang ka kalong ka bor syaka jingpen im ya kita ki banget am dei ban ekran entertainment ban pen sngau tanat kam khat yang ni ban kran ya khti jong blai wong ban kran da ka bor kita ki banget kin yo ka jingpen im kata ka ga khti jong blai lada piong ba pidai jong syakri jong blai nga challenge nang ni wala yalap shu khti jong blai khlam dadan ka jing duai ka bari khlam da spend time bu blai dagi sengi, dagi tayo. Kelam dadan kata ka lifestyle, ka ba pidan ka lifestyle ka jing duai, pisang hagi jakatrai ka duai ka mesti ndefi. He spend time bublay, ba pinsai I baka jela me kala ajungi kanum dan gini ki nyop persen ki ba syukam yal di pingat yu bublay ka jing em dan I ka jing em ka ba khut kam dan ka jing em ka ba pen so bhai bublay kam dan issue. Ala daki leaders ki ba kran ya khtin jong bublay ki sedang nok ban penlet por. Hagi jing duai, ampi hagi jing duai syak jing it, ken mi bat kabor ban ki karan. Kan pen ki, kan sedang ban pen kelai ki samla, ken sai I. Matangi hikai kumno ye ki khun ban duai, ge ong hikai ki khun ban duai. O jiskres haba u hikai ki senran ban duai ma u let sai ki jing duai. Laju ye thu ba mar senlat u let shalom olip ban duai. U let segi jaka ki bari ban duai. Ban kupa ban yo ban keran kat ku khun jong belai kat u belai dal dia pitarangi kumno tangga do ihino kini ihino pimla ban pilak ban train ya ka main handra ya ka spirit la dam dan mesin jong belai pin keran ki kentin jong pikim dan bor handra habala mi naga jing duai ka bajalan 8 million macong jing duai pi mi bat ka bor ba pikeran kin mi pau ki mesin baman kin mi pa badan men simbaman kin sedang ban manifest kin sedang bandan ka hagi jing sang kin sedang bandan ki jing mi pa jing men simbaman kum bajah por yang Jesus bang in be no men simbaman kin yo ka jing lat lut am ban mi nang tu kaju ule kaju skaju am ban entertain ya pat ba anta fi ngin ya kren be ka jing sisam ta ngin ya kren shu ya ai ban pen sobhai no ban pen sobhai belai Apostol Paul wang ru baka hima jong belai kamlong tang haki kentin henry bat kabor tengah try kal asyai katnya makan tu iki bakuran ya ka ketin jong belai da filong serious let show segi jing duai sedang ban penbek nok syai ka jing im jong sedang ban syong haki kejat jong Jesus Christ sedang ban syong haki jing duai syak jing it mau belai un pen coach syai ka dok nok jong in reveal gi pop jong baba pimi nak tu pikeran kan dan ka ikhtiar ba kabor simun kin yo ya ka jingkala ka bomot bisha kitu gi bajuan jing eseng bat ki jinglien basni kum ki jing film jaklia kum jing ki kam aurea kum ki jing ko abrai kum ki jinglien ban bam kerni yo kwai kum ki jinglien bam la ban duai kin sakala kini barakat ubakwa ban kala ba pisang ban keran ma piun kala tabau bibitar unum trek su ban wanji sang su mar blai fil akran ya ka ketin ka badan ka bor kala tan rak on fi kalau kum ka nep kham nep ban ka wat lam arliang serti kasadan ka jingkala hagi balang ba fer kasadan ka jingkala wat ha imlang salang ru mar blai fil shim serious ka jing syakri blai tena mata ka buram jong blai ngam dan ya isu banong ya ro try da like da share but subscribe dengan video ku blai sibut